Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kum shi bynta ban ïalehkmen lang bad ki khynnah skul lem bad ki hep kiba rit jong ka thaiñ Nongstoiñ, ka seng Longkmie New Nongstoiñ ha ka 13 tarik u Naiwieng 2019 ka la pynlong ïa ka jingrakhe ïa ka sngi ba kyrpang jong ki hep rit, ïa kaba la tip ruh kum ka Children's Day, ha Market Complex jong ka shnong New Nongstoiñ, ha kaba ka ADC jong ka West Khasi Hills District, ka AVD Shira, ka la long kum ka kongsan, ha ryngkat ka jingïadon lang ruh u District Child Protection Officer ka West Khasi Hills District, u Bah D Shabong, ka District Social Welfare Officer jong ka West Khasi Hills District, ka Kong MA Kharbhih, bad kiwei kiwei. Kine ki heh officer jong ka district ki la pynshai shaphang ka hok jong ki khynnah ba ki dei ban ïoh ha baroh ki liang, bad ruh halor ka jingïada na ka jingsniew pyrshah ïa ki khynnah. Ha kane ka sngi ki nongïalam jong ka seng Longkmie New Nongstoiñ ki la sam ruh ïa ki khusnam sha ki skul, ki officer, ki rangbah shnong bad rangbah dong, bad kumjuh ruh sha ki seng bapher bapher. Kane ka jingleh sngewbha jong ngi, ka celebration jong ngi ïa kine, ïa ka 14 tarik, na ka bynta ki khynnah, ka pyni ba katno ngi pynshong dor ïa ki khynnah, katno ngi kheiñkor ïa ki khynnah. Bad ka dei hok hi, namar ngi tip ba lashai lashisngi ma ki ki sa long ki leader, ma ki ki sa long ki nongïalam lynti ïa ka jaitbynriew jong ngi, ïa ka lawei ka jong ngi. Te haba ngi ïakren ïa kata ruh, ngim dei pat ban klet ïa kaba mynta. Haba ngi ïakren ïa kata, ngi hap ban buh ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi pat ïa kaba mynta. Ka dei ka kamram ka jong ngi, ka dei ka responsibility ka jong ngi, ba ha kano ka rukom ngi lah ban ïada, bad ha kano ka rukom ngi lah ban ai ka jingïarap ïa kine ki khynnah. Ym don mano mano ba lah ban pynduh ïa ka hok jong ki, ïa ka rights jong ki. Ka hok ba kin shim bynta, ka hok ba kin ïoh ka jingïada, ka hok ba kin ïoh ïa ki opportunities, bad ka hok kaba kham tam eh ba kin ïoh ïa ka jingïeit. Baroh shi tylli ka pyrthei, ngi kwah pynkmen, ngi kwah pynsngewtynnat ïa ki khynnah. Bad ha kajuh ka por, ym dei tang ngi kwah ban pynkmen, pynsngewtynnat ïa ki, hynrei ban pyni ruh ka jingïatylli jong ngi, ba ngi long united, ban protect ïa ki. Namar ki khynnah hi hapoh 18 snem, ngi tip ki nang hap hapoh ka jingpynïaid jong ki kmie ki kpa, ki mut ki nang dei ki juvenile, ki mut hapoh 18 snem, hapoh JJ Act, ki ong kumta hi. Ba uno uno ba hapoh 18 snem nang dei ki child, mut nang dei khynnah, dei kynthei ne shynrang ruh. Te ki nang hap hapoh ka jingpynïaid jong ki kmie ki kpa, ne ki bym don ki kmie ki kpa, lehse ki dei kiba, dei ki caretakers jong ki. The king of Israel, the great King Solomon has said like that. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will never depart from it. If you just think about, you know, aim for the skies, if you plan that I want to go to the moon, I want to go to the universe, then you may reach up to the mountain. You may climb up the mountain and you may look down. Okay, so that is how it has been said. Try